Kawei ka trok kit LPG ne kaba kit lyer shet jingshet ka la thung baji sha synrang kaba jrong 40 phut ha ka shnong Ratacherra, East Jaintia Hills District. Kane ka jingjia ka la jia ha ka por mynstep, ha kaba kane ka trok kaba don ïa u number AS01 EC 4425 kaba thmu ban leit sha Barak Valley, Assam, ka la thung baji shapoh kane ka synrang. La ïathuh ba ha kane ka jingjia u nongñiah u la lait thaw na ka jingïap. Shuh shuh la khang ruh ïa ki longïing kiba don hajan kane ka jinghap kane ka trok ban thang ding namar ba lait ka lyer na ka tangki jong kane ka trok.